Ka kubor ka kwa ban sam hapdeng jong fi ka ni ka sngi ngai kerteng ni ka kubor ka long nginom lalai ni ka jingtynjuh nginom lalai ni ka jinge ka jingim ka jongi te shwa bangin hikai ni ka ktin ka chong Blei ni ka por Nyngkong nga kwa ban ai khublei phi baro ke bas ngap ni ka ktin ka chong Blei lang ni ka channel ngai khublei phi ka kerteng ka jong Jesus Christ ngich kemba ni ka ktin ka chong Blei ka ba phi yo sngo bat ya yo sngo man la ka sngi ni ka ktin ka chong Blei ka nang pen roi ka jingai ka jong fi pinang klan ye ka jingai hau try ba nga ngich kem u Blei hi un yo ban pendep ya ka kular ka jong u ka bawla ong lupa ka chichi balai yonis ka de khot ka ba arwang kumba ka roi ka men sim ka jong fi phin roi he ki ai baro bat phin khia kran aba ka dan ka jing roi ha ka jing long men sim ka jong fi nang ni shakman kan sadon ka jing roi he ki ai baro ka ba phitrei ki phikta kan ka jing roi ha ki liang baro bat kan don ru ka jing khia kran ha ka met ka jong fi oi la de POE mental se pi don sibun ke jing duna ke jing bombiang ke jing tolon le se ke jing ka ying ka sem ka jong fi ka jing ka jing dei ka jong fi bat ki khon bat ki kurim jong fi en re wanom du jing kremen aba pi jit hi ban pen klan ye ka jing dei ka jong fi shimet bru try aba pi jit ban pai sho Blei de ka don ka jong fi baro u Blei un le ki kamba ka jing im ka jong fi ba de ka ying ka sem ka jong fi ye ka ai ka ba phila du u try un pen yo pan ba du try un tei ka jing im jong fi ka ying ka jong fi ha ka bang ke ba crown ke ba dan buram ke ba tanat kin sa jalong ka jing im jong fi ha ka ying ka sem ka jong fi e to blin ku khui philam ne ka por jong ka jing snap jong fi ka tin ka jong Blei ba tong india phaino sa ka tin ka jong Blei ka ba e kwa ban hikai ya ka tin ka jong Blei ka ba nga ai kerteng ni ka khubor ka long nginom la lai ne ka jingtynjuh ne ka jing ha ka jing im ka jongi dengan pensulung rim ya ka jing hikai na ka ni ka kitab jong ka root haga bangin puli haga de ka lenong ka ba Nyngkong nginyo i hang ni ya ka Naomi bat u Elimelech kiba don hapdeng jong ka nem sniu haga ni ka ri ka ba ki kisa haga ri Bethlehem Judah tongin ya sedang ban puli ya ka ni ka tin ka jong Blei haga ni ka lenong ka ba Nyngkong nadu ka dukhot ka ba Nyngkong ter ha ni ka kitab jong ni ka root tongin ya sedang ban puli ka ong gumni ti ha kita ki sngi men ba kinong bishar kidang bishar ladon ka nem sniu ha ka degari but way upriu uban po Bethlehem Judah ulalet song hai ka ri Moab mau bat ka tengah ka jong u bat ki kun senrang jong u arngun tiga kerteng jong uta ubriu kalalong u Elimelech bat ka kerteng jong ka tengah jong u kalalong ka Naomi bat ki kerteng jong ki kun senrang jong u umalon bat u Shillong kinong Ephrata na Bethlehem Judah kini kilawan poi syari Moab bat kilasa hangta ni i habang ipuli kanika dkhot ka Nyngkong hang ni i bakadon ka nem sniu kani kari hoi ngi kenmau ya ka ka ba Blei ula kular ya ki khun Israel nadu ka por jong Abraham ban walam ya kanika jat beri Israel hari Kanan agari ka badap de ka dot bat ka ngap kata ke jing kular ka jong Blei ya kanika jat beri Israel bakin don haka de ri ka baladap de ka dot ka ngap ka ri Kanan Henry ngi i pen ban ka don ka nem sniu haka ni ka ri ka penlong ye ka nem sniu bakan ja haka ni ka ri ka daw ka long dei namar ba ka don ka jing pai din hi ka jong kini ka jat beri Israel na khmat ka jong Blei dei namar ka jing lendet ka jong ki na Blei hi kata ga ka daw ba ka ni ka nem sniu kawan haka ni ka ri ka jong ki lagi lendet no na ka ban pet lagi khmat show try ka jing tim kan wan haba ni ka jat beri Israel ka klet no ban pai show Blei de hang tau Blei usha ba ka ni ka nem sniu kan wan hani ka ri Blei usha Blei ba ka ni ka nem sniu kan wan hani ka ri ka daw ko long ba Blei ukwa ban kersiu thia ye ni ka ri Israel bahkan sedang ban wat ye Blei hapding jong ka ni ka nem sniu ka Bible ko ang suk kita ki ba Blei usneng usempan suk mapi haba Blei usneng usempan tolong shirhem bat to kala ka bamun lada Blei upenihat yang ay pilang ba ka jing ka jingtynjuh de namar ba Blei ukwa ingi bangin kala bamun ngin jan so ukay
Tena kadau Blei uju sneng uju sempat yangi lengba ke jing ke jingtynjuh khnang ba kita kin pelong ingi bagi nang khamjan susu show Blei pet yake arngun yau u Elimelek bat kan Naomi kei ka baki kile hapdeng jog di ke jing hapdeng jog di ke jing haga jing shisha kila deiban wat yaga khamat ka jong Blei kila deiban kalabamut kila deiban phaino show Blei khnang ba Blei unyo ban le kamba haga jing ka jongki ikan mau ha ka kitab kisim hagal nong ka bakhat nyo chapang ka tu ka riu kan thei ka nong serapta ka briu ka badon hapdeng jong ka nem sniu ha ka ri Israel hapdeng jong ka nem sniu ka ni ka nong serapta ka riu kan thei ka wat yo Blei ha ka bakum ka di ka por de namar ba ka bet ka donut ka jong ka khamat jo Blei de na ka daw hapdeng jong ka nem sniu Blei upha yo prophet Elijah ban rung ha ka ying ka jongka ban le ikikam ki bapla ha ka ying ka jongka ha ka bala pendap ya ki khiu ka jongka da ko umpnyang ban la ai kpu ya ka la le kam phla ya ka ying ka jong serap tha hapdeng jong ka nem sniu de namar ba ka wat yo Blei de namar ba Blei wi i ka jing bet jong ka don ka jongka wat hapdeng jong ka nem sniu nganong yu phi la da don ka jing ka jing em jong phi ka ying ka jong phi kala de ka por ba phin wat yo Blei ka de ka por ba phin bu bet bhai la ka jong ka donul ka jong phi de hang ta phin yo i ba Blei un pha ka kamba ka jong u ha ka jing em jong phi ba ka ying ka sem ka jong phi ngi i ka Naomi ha ka jing shishan kala de ban phai show Blei ban wat yo Blei hapdeng jong ka ni ka nem sniu ka badan ha ka ri ka jong ka la de ka jin ban wat yo Blei Blei un kumba ule eki kamba haka nong serap tha hapdeng juga nem sni uan ban le eki kampla ka ying ka zongka ban ai kpu ya ka Blei un le kumju ru ya ka Naomi badi u Elimelek ban le eki kamba haka ying ka zong u lada ki jet ban wat yo Blei en rei ka basau si ka long kini kile kumno hapdeng juga ka nem sni ki ino yo Blei ki ino no eka ri ka zongki ki phai khamat pen ban shakari mowam kari jong kinong mani beitau tang namar kini ki jing ki baki ki yakendu hakan jing em jongki ki ino no yo Blei ki ino no ka ri ga jongki ki phai din no Blei mau ba ka jing em Kristan tang namar bangila long Kristan tang namar bangila boot yo Jesus Christ ngila ngai ho Jesus Christ kamut bangin susuk ka jing em ka Bible ka klem kular yang ayo phi ban habangila priang yo Jesus Christ habangila ngai yo Jesus Christ tang ka jing suk tang ka jing kemen kan wan ka jing em juni em kanam long sa kumtan namaru Jesus Christ ula ong lupa te haga gospel ka jung Yohanes kalong ka ba kan riu ka dukhat ka ba lai phulai haga perthai pinmat ka jing jenjar sudah ngu Jesus Christ haga perthai pinmat ka jing jenjar sudah ngu Jesus Christ kita gi kintin ki bo Jesus Christ ula de dia thu lupa wapsul Paul ru ong kumju hagi kam ki upstall kalanong ka ba khat sao ka dukhat ka ba arfuar ka de yangi ban busot sa ka hima ka jung Blei lang ba sibun ki jing jenjar sibun ki jing jenjar ki bangau phingin mat nang ni sha khaman ladangi pen kre ban busut sa ka hima ka jong Blei nagadang ngin haban yat lang ba sibun ki jing tanju ni haban yat lang ba sibun ki jing ha ka jing em ka jongi namar pitip ne em ni suk ban ngai yo Blei ha pedeng jong ka jing kamen ni suk ban ngai yo Blei ha pedeng jong ka jing kerku ni suk ban ngai yo Blei ha ba ki ya bai ki arenti bun sin ngimla ban yo i la di hato ngi chishan em yo Blei hato ngi chishan em yo Blei ngimla ban yo i kumno ka jinga dei ka jongi baru Blei henrei ngin itu ila de bagi chishan em yo Blei bagi ngi chishan em yo Blei de habala bu yangi haka ding jong ka jingtynjuh de ondala bu yangi haka ding jong ka jingtynjuh ngin yo i ka rong ka ba shisha jongi ngin yo i ka jing long ka ba shisha ka jongi kumno ka jinga dei ka jongi baru Blei na daga daw ki jingtynjuh kidi ki linti ki bau Blei uprang yangi ki ba ukwa bangin yo i la de kumno ka jinga dei ka jongi baru Blei ukwa ba ling ba ki jing ki jingtynjuh unyo ban sna yangi unyo ban hikai yangi unyo ban pen bet ka jing em jongi unyo ban pen kho ka jing em ka jongi ba on tenju yangi khnang ba ukwa ba nangi on mi ka jingai ka ba kho ka ba nala ka ba tang ya uhi namar ba Blei ukwa yang ayo phi ba on tenju kumba tenju yo job wong hadin bala tenju yo wong an mi no kum ka ksiar kan Blei ukwa yang ayo phi ban penwan do ringi
ling ba ke jing e kan long kum ka shlem jong ka jing penwan dori ka jing em jonga ba jong fi ka daung ni haban ya chibun ke jing khnang ba ublei unyo ban sna dori ka jing em jonga jong fi kum ba ka ksiar hadin bala bu ya ka ha ka lawarding dei ondala bu ya ka ksiar ka dinggen ba utu bania uyo ban penwan dori ya ka ksiar kat kum ka jing tmu ka jong o kata di ka jing tmu ka jong ublei ha ba bu ya ngai phi pedeng ju ka jing en rei ka sngo si ka long tang namar ka dika jing ka bawan ha ka jing em jong ka naomi pat wele melek tang namar ba ka don ka dem sniu ni ka ri ka jong ki ban penlat im ya la ka jong ka jing em tang namar kata ka jing men toy ka met ka jong ki tang namar kita ka jing don kam jong ki ba ha ka do jong ki tang namar ki ki jong ka purthai kini ki let no shari mowam ban wat ya ka jing arab nang ta ban perkhat yala di ba la de kilet shari moa hangta kin mat ya ka jing seiso hangta kin mat ka jing baha jo ka jing im kani di ka dur jong ka jing phaidin ka jong ka naomi bat u elimelek ka jing phailen det no jong ki na ka khmat ka jong ublei ka jing leit ka jong ki sha moa ka di ka jing phaidin ka jong ki ka moa ka ai ka dur jong ka pruthai ka jing phai ka jong ki sha ka pruthai pitip ne em ladangi phai din na ublei ka ba kut hi ka long ka bom sngo tanat ka ba kut hi ka long ka ba kthang la shipor i kumba ki long ki ba yat be renti la shipor sngo kumba sngo tanat sngo ko bom lei henrei ka ba kut hi ka long ka ba kthang ladangi phai din haga kitab proverb ka onggume ba ka linti jong ubaman kan long sisa ka ba ong ka ktin ka zu ublei namar ka linti jong ubaman ka ba kut hi ka dei ka ba kthang ka dei ka ba susat kata di kalenti jong ka jing phai din tong ini pet yang ni Jaiaw anda kila poi hari moam hakaba kidoni ka jing tmu ba hari moam kin roy kin manbha kin seiso tong ini pet haga de khot ka ba ar ka ba lai ka yathu ya ka ka bala ja pat ka jing im jong ka naomi ba do elmalek anda kila poi hari moam tong ini puri haga de khot ka ba ar ka ba lai ka ongum ni snam ti u elimelek utnga jong kan nega naomi ula yapno bat ula ino no yaka bat yaki khun jongka baro arngun kei kabla ja andala poi hari mowam peuse uni u elimelek u badan ka jingtmu ba un kamai spa hangni hari mowam un manba hari mowam peuse uni u yap penban hangni hari mowam kani ka jingyap jong unu u elimelek ubalong ukpa jong ka ying unong pendap ka ying kalawan ka jing sungusi haga naomi ba ka ying ka jongka haga jing shisha ka naomi haga ka por kala dei ban kalabamun kala dei ban wat ka khamat ka jong blei balei ka dei ka ja ka jing im jongka balei bo elimelek u yapno andala poi hari mowam enrei la de naomi ka jit ban wat ka khamat ka jong blei ban kli jing kli na ublei ublei un ai ka juba baka henrei ka naomi pitip ni em apding jong ka ni ka jing ja penban kadang pen scam susu ya ka jing songsa jongka hangni ha po rimowam kani ka naomi ho chipor kala smusi namar ka jingdu jongka ya utngau jongka henrei kampat da kta ya ka jing im jongka ba kadang don sa armut ki khun senrang ki jongka kiba kadang don ka jingkermen hakiru kumsu lada ukpa jongka ying uyam kidang don sagidi ki khun senrang kiba maki kinlong kinong pendap ya ke jingnon kam jong ka ying ka sem ka jongki i hangni kidang pen scam susu ya ka jing sa ka jongki hari mowam hagaba kini ki armut ki khon jongka kila songkurim ya kini ki nong mowam haga jing sisa katkum ka hukum jong ki jiu kalong ba ki hebru kimbet ban songkurim ya ki nongwei henrei kini ngi i pen ban kila songkurim ya kini nongwei kinong mani britau hakaba umalon bat uni shilion kila sim tengah da kini kinong mowam hakadi ka jaka ka baki ki songsa hangi bat pitip ne em ke ka baja sipor i kumba ki manbha gini o gadon ka jing seiso o gadon ka jing manbha o gadon ka jing kemen ne ka long ying ka naomi kala klet ya ka jing yap jong to tengah jongka namar baki i baki khun ki jongka kila kamai bha kila manbha pitip ne em haga jing phaidin sipor sngo kumba biang bet ke sngo kumba yat bet ke
Henry kanom long sa kumta. Kata baro kan sukut no siklit mat. Hagaba kut hi kan long. Kaba ketang kan long hi. Kaba sngosi. Kata gari ka jing mi na ka jing paidin. Ikan mau ya ukun sarong auria. Hagapor kaba umi na ka ying ukpa ujong u. O sipor hakapor ba udang mi na ying ukpa. Ulaklet ika ying ka jing ukpa ujong u. Namar ba udang bang bat ki parlok. Udang bang ya katu ka jinglong hui bat ki parlok ka jong u. Udang enjoy bat ka perthai. Udang snobang bat ka pop ka ba ule. Henry kamlong sa kumta. Haga bukut hi. Ukun sarong uria. Upen kut ya ka jing im jong u. Ha ka ba upoy hadu hasem senyang. Kata gari ka jingkut jong ka jing im jong u. Kun sarong uria. Haga ba nasem senyang uken mau ya ka jing baha. Ka ba umat haga ying ka jong kupaw jong u. Ka jing im jong ka jing paidin ru kalong kumta. Haga por ka ba dang susdang ban paidin, dang snobang badu ka pop, dang snobang badu ka jing snobha perthai, dang klet ya Blei, snow ko bam lei, Henry kanom long sa kumta, Henry ka bakut hi. Ngiken mau ya ka jing baha ka jing Blei. Andang ila poy ka jing kordit ka jing e. Kiniru ki jong ka Naomi, kilong kumta. Jaiaw anda kila sa bun snem ha ka de Ri-bhoi. Tongini pulis isu ka de khot ka buat ka kumni sngam. Ti kila song hangta kumba sipausnem. Ti malon badu Shillong kila yapno baro arngon. Bat kata karikuntay la ino marway balayap ki kun senrang jongka bat utngao jongka. Kata kadika jingmi jongka jing snowsik thang kaba kanika Naomi kalamat hangne harimowa. Ha kaba ki kun senrang jongka baro arngon. Kila yapno harimowa. Utengau jongka la yapno harimowa. Kamat ika jing thang, kamat ika jing sngosi, kamat ika jing kuslai. Harimowa kanika Naomi. Kanika jingmi nika jing paidin. Ikan mau ne mi kun sarang oriaro. Sipor ko mabiang ki aka hakabukut hi. Ukut hasem senyang. Hadu ba uhapan hiar hadu kekerdan jong ki senyang. Kata nika jingmi naga jing paidin kabukut hi kadai kabakthang sudah. Hoi nak basdang la banlong kababang Henry kabukut hi kalong kabakthang. Naga dawat sa sukor na usoitan. Pitip ne mu usoitan ujupen kelai ke jimut ke jongi. Ban pen i ka pop kum ke aka ka ba ibang ka ba itiang. Tang batang na basdang kalong kumta Henry ha kabukut hi kadai kabakthang sudah ke aka ka ba ilong persa bat kamon ke jong Blei. Ikan mau ika jingong yung Jesus Christ sapang galinti kim. Hagaba ka kim na basdang habang ngiyay. Kadi galinti ka ba tang kandiat ki ba jiet ban yay galinti kim. Namar kadi galinti ka ba wit galinti ka ba bom internet hakikmat ki ban pej galinti ka ba ibang lese laban ong. Galinti ka ba nginmat sibun ki jing e. Henry galinti kim kam day pat galinti ka ba kim sa. Galinti kim kadi ka ba kim tang na basdang. Henry kat ba dang yay. Kani galinti kim kadang yar. Pada haga bakut kadi ka lenti ka ban yalam sa ka jingim ka ba roy kerhai ka jingim ka ba saiso ka jingim ka ba kemen ka jingim ka ba la kerku ka tadi ka jing lenti kim ka lenti ka ba kim tang na basdang Henry ka bakut jongka kadi ka lenti ka ban yalam sa ka jingim ka ba roy kerhai ka jingim ka ba la kerku Henry ka lenti ba bat lani ka kerdop ka ba keloy haga ba ka Bible ka ong dan sibun ki ba jiet ba diat haga ka lenti ka ba keloy ka lenti ba kerdop ka ba keloy namar ka di ka lenti namar ka nega kerdop ka ba keloy ka di ka kerdop ka ba suk ba diat namar ka ba susentuj ba ka lenti ka ba la ban im kat ba mon ka ba la ban lepop kat ba mon ka ba la ban le kat ba kwa ka jing im kata di ka lenti ba ka ba bubun ki bri ki jet ban ya di ka lenti ba namar ki la ban im kat ba ki mon ban ka di ka lenti ba ka syar tang na basdang kat ba dag ya ka nang kim haga bakut hi kan penpoi sa ka jing im ka ba kim khai ka jing im ka ba kutlat sendan ka ban poi ha ka jing kordit sendan kumbalong ukun sarong auria haga por ka ba sedang ban mi ne ka ying ukpa o ka de ka lenti ba la ban im kat ba bod usngo kumba ka de ka jing im ka ba shu enjoy ba sngo kumba ka de ka jing im ka ba suk ba o shibun ki parlok bun ki jing sngo ba Henry kat ba nang ya ngi i kun sarong ria hag bakut hi
upoi hasem senyang uhap ban hiar hanu ke kerdan ju ki senyang ban ya bamlang bat ki senyang. Kata di ka lenti ba. Ka lenti ba ka di ka lenti dujong. Ka lenti ka ban yalam si ka jingjot. Haga kitab proverb kal nong ka khat sao ka khat ka khat ar ka ong. Don ka lenti ka ba imat baik yo briu ba uliai. Henry ha ka ba kut joka ka long ka jingjot. Kata ka di ka lenti ba. Ka lenti ka ba sngo ko mana sedang melelei, sngo ko ma enjoy na ba sedang ha ba paidin. Henry ka ba kut hi ka long ka jingjot. Haga ba kut hi ka long ka jingjot ong ka ktin ka jong Blei. Kata di ka lenti ka ba ka Naomi ka yan. Or ka ba ka sedang ban mi na po Bethlehem. Ka sngo ko ba biang lut ki ai baro. Oh, kami rengkat bat u Elimelek rengkat bat angut ki kon. Henry on la poi ha moha. Shem ben ban bakadei ben ban ka Jaka ju ka Jingiam. Ka Jaka ju ka Jing sngo si ktang ka Jingim jongka. Kata ka di ka ba ka Naomi ka mat ka Jingim jongka. Namar ba ka jiet ban paidin. Na kmat ju Blei. Tang namar ka Jing ka jiet ban paino na ka kmat ka jong Blei. Wadai mga pitang namar ka Jing ngin paino na kmat ju Blei. Ki Jing kidi kita ken kiba Blei usha yang ai pi ban yai knang ba un penwandur te ka Jingim jonga jong pi. Kadi ka slem jo ka Jing penwandur. Wat pet na Blei pedeng ka Jing Yeng scam bat Blei pedeng ka Jing Baik ini ka Naomi tang namar ka Jing ka pet na Blei. Ka mat ini ka Jing ktang ka Jingim jongka. Henry to gin pe Jaiaw pat ka Naomi hadin ba kala mat ini ka Jing ktang ka Jingim ka jongka. Ngidon pat yo Blei uba kenrai ka Jing Sngi. Ngidon yo Blei uba ka Jing ka jong kam kut no. Ngidon yo Blei uba ka Jing ka jong habau la yangi hadu ka bakut ong ktien ka jong Blei. Kata di ka Jinglong ka jong Blei. Ubah ka siti baar u Petros kalnong ka balai ka dekot ka bakandai ka ong kumni. Blei ulong ubayai sya slem. Ubaman yano bakin jot no Henry babaro kin poi sya ka jingkala ka bamun no. Ngidon yo Blei ubaman yano bakin jot no. Ubakwa ya kibriu bakin wan sya ka jingkala bamun. Ban ngi kata ka di ka Blei ule haga di ka Naomi ru haga bakum ka di ka por. Naman ngidon yo Blei uba pli ya ka jingkang. Kumno bangin lait na ka jing susat ka Jingim. Blei ubayarap yangi habangi kelon. Blei uban betin lenti yangi. Blei uban penieng pat yangi habangi kelon. Ikan mau haga kitab sam ka ba arpulai ka dekat ka balai. Uba penpai pat ya ka men sim jonga sekalenti ka hok nam ta ka kerteng ka jo. Katu ka kren sopang ubriu ubalayat sisien bat Blei. Henry hadien baula pai din no. Ngidon yo Blei ubala ban penpai pat ya ka men sim. Uba kloi ban yarap hapdeng jo ka jingklat, hapdeng jo ka jing baklai jo ka Jingim. Utau di Blei ubanga pingi syakri. Dener kadau ba Blei upli biang ikalat ya ka Naomi sa hisin pat ban yarap biang ika. Kumno bakan lait no. Naga ni ka Jing ktang jo ka Jingim. Ban ai pat ka sa hisin pat ya ka Jingkremen. Da ka bangin puli menta tu gini puli ka dekat ka banyu pat ngi ya ka Jingkremen ka ba Blei upli ya ka lat haga ka Naomi haga ba ka Bible ko ong kumnis ngam. Haga dekat ka ba tungini puli ka dekat ka ban riu ko ong kumnis ngam. Kalau yo sngo na rimo ba utrai ulawan i alaki briu da ka ba ula ai kpu yaki. Bat kan Naomi hadin ba kalau yo sngo ya kata kalai shimi ka senjam bakan lek pai pat na ka rimo ban lek pai pat siapo Bethlehem. Kani ka kubor ka ba ka bakan Naomi kalau yo sngo ya ka ka ba Blei ula le pat hakari Bethlehem Juda kari Eprata ka Snong ka jongka ha ka Blei ulawan ban ai kpu biang ya la ka jongki briu. Kani kubor ka ba kalong kum iplia ding iba penme ding biang hapo jongka men sim ka jongka. Ban wanra ya ka Jing kemen biang hapo jongka hapding jongka ka Jing sngosi ktang jongka. Ka kubor ka ba kalong kum ka Jing kremen. Ha ka Jingim jongka sa hisin pat hapding jongka Jingdum jongka Jingim. Kubor ka ba ka gospel. Gospel ka kubor ka ba. Haga Jingim jong ka Naomi. Ban ka Naomi hadin ba kalayo sngo ya ka kubor ka ba. Ka shimi ka senjam. Ban mino nang nirari moam. Ban lik paipat siya Bethlehem Juda. Kani ka kubor ka ba ka Naomi kalayo sngo. Sngo tenat ngidon yo Blei bo ang lau bo hok ukelon un penieng pan lau sai honu basa tedem un pen me ding pan. Blei yarap
ladangi kelon pan kani ke kubor ke baha kalong kum ke jingarap biang ye ke naomi bahkan yo pat sa hisin ye ke jingkremen haga jingim ke jongka kani ke kubor ke baha long kum ke kubor ke khot biang ye ke naomi ban ong ko naomi lapidon hapdeng ke jingkut lat juga jingim lapidon hapdeng ke jingthang juga jingim alewan phai biang siapo Bethlehem haga bau Blei uong ngan ai pat ye kata ke bapila du no ngan pen thiang biang ye ke jingim ke bakhthang ke jongpi naman ngi don ye ba kumuta u Blei u ba pli biang ye ki khmat ke jongi ban pen i hangi bakitu ke jing e ke bangi mat de nawar bangi phai din la dengi jet ban phai show Blei ban kala ke babon u Blei un pen yo pat ye kata ke bangi la du no u Blei un pen thmai biang ye ke jingim jongi se hisen pat se don na pedeng jongpi kat na pidang snap ne ke kubor men shwa le se pila shakri bahai u dra pila yai baru try pila im baru try henry menta namar ke tak jing sngo bha jo ka perthai ka bawan ban yeng khmat jongfi namar ke jing pen shoi ki ba phi ye kendo ki ba phim singula ban ya le yaki pila klon pila ngop ha ka pop pila ngop ka jing sngo bha perthai pila phai din but phi persang menta ban pen hun ye la ka jong men sim da ki ta ki jing sngo bha perthai henry kim shim la la shu ban pen ai jing hun ke jing im jongfi POE ka jing em jong pi kala nang jot lang jot pi sngo kum ba phila du lut ik de jing kar khu jo Blei pi sngo ba ka jing em jong pi poi ka jing em ka ba ja buram ka ba kutlat POE ka jing pai jing pra ka ying ka sem ka jing em jong PE ba yar lut ki e baro namar ka de ka jing pai din ka jong pi ka de ka khubor ka ba Blei u khot ye pi ka long kam pa de ka ba kut ye pi u Blei u khot alewan biang she u sei sen pan phai biang sho u Blei sei sen pan kani ka khubor ka khot ipi ni ka sngi ba uju u Blei u bla ped im ipi de uju u Blei u badang kner ki kti ki chu ban pedang ipi sei sen pan ban ai ipi ka jingkremen biang sei sen pan ban penyo biang happy ka bor ka chu u Blei ban penyo biang happy ka jingai ban penyo happy ye ka jingim ka batmai ka jingim ka bala krkhu biang ban penyo pat happy ka e ka ba phila du no kumba ukun sarong auria hadin ba ulam mi no na ka semsnyang ba onan phai biang is ka ying ka ukpa updiang biang u sa hisen updio pat u ye ka jingim ka ba la khu biang sa hisen pan kata ga de ka jing khot ka jung Blei alewan phai biang sho Blei unai biang e phi ka jingim ka ba don jingmut sa hisen pan ha ka ba Blei ula ban penan kam biang ka jingim jong phi ba phinlong u atiar jo ka jingger khu nang ni sha khman ni ka naomi adin ba kalami na mowang ka shimi ka sinjam ban dai phai biang shapo Bethlehem u Blei ha Bethlehem u kerkhu biang ka jingim jo ka naomi ha ka ba ha Bethlehem u Blei u penthiang biang ka jingim jo ka naomi ka balamat ka jingthang tanap ding jong pi snap ene ka ktin ka jong Blei pidon ha pedeng ka jing kutlat pidon ha pedeng ka jing du jing kermen pidon ha pedeng jong ka jingim ka ba jot ka ba pra pi sngo kumba ka jingim jong pi kala pat kala pra namar ki pop ki ba phi le namar ka jingim ka ba phi ai kala de ka por ban phai no show Blei la ka donul ka jong phi baro shim phi ka sincham ju ka jing kala bamon Jisu i ya phi compare kum no phi long umpe ya ka e ka ba phi la long henry u Blei u khmilanti ban pendap ya ka jing tmu jong u ha ka jing em jong phi la de phi jet ban phai shu u idoni u Blei u ba bala pen kre lupai ka jingger khu ba kin jaman sem ki ban ai ka jing em ka jong phi ban map ipi ban pen em ipi ban suspa ipi ban thau thumai ipi ban kan tiu ipi ban penon burom ipi ban pen long ipi ka jing em ka ban long ka jingger khu chiki wei pat nang ne sakmat la de pi jet ban phai show Blei jet pi ban phai show Blei de ka dot baro pila ban ong try Jisu hagari ka sngi na kwa ban kala bamut no ai no e ka dot nu ka jonga shami wan song mami ka dot nu ka jonga adi pi priang yu Jesus Christ ka dot nu un pen emi pi but un pen long pi u jing thau ka batmai ka Bible ka ong kumni la the way we don't how Chris ulong u jing thau batmai ke berim ken do no hakmi ke ken jalong ki batmai la de pi priang yu Jesus Christ ka jing em jong pi e ki pop ka jong pi on site da ka snam u Jesus Christ ba de ka kerteng ka jong pi on tho ha ka kitab jo ka jing em bat ka jing em jong pi kan long ka jing em ka bala kerkhu nang ne shakman bat ka jing em ka jong pi u Blei un ra ye pi cheki level ki beshaning
hagaba pinlong ubriu kabriu kaban mat shibun ki kamba haka jing im jong phi pada ka ying ka sem jong phi te shimpi ka senjam ban kalabamut ban priang yu Jesus Christ ban aino ka jing im ka jong phi show Blei nang ne shakman hadien baka naomi ka bangi puliang ni ka shibi ka senjam ju ka jing kalabamut ka paino show Blei Blei ukerku pat ka jing im jong ka hisen pan angit scam Blei unyo ban le kumtai ka jing im ka jong phi la de phi shimi ka senjam jong ka jing kalabamut tene go por sa bangan pinkot ini ka jingkren kan duai nam ta jong phi ki badan hapdeng ka jing e hapdeng ka jingale badan hapdeng ka jing pang jing stom hapdeng ka jing jenjar ka jing em de sei kurim jong phi jingai no Blei ki khon jong phi ki jingai no Blei ngan duai nam ta jong phi wanam du jingkremen tongin ya duai lang bat phi hane ka por ngawan khamat some ko trai ka kerteng ka jong Jesus Christ ngawan ban duai ringkat bar ki bas ngap ka khtien ka some na duai ki ko trai Jesus Blei dan hapdeng jong ki badan hapdeng ka jing jot jong ka jing em hapdeng ka jing do jingkremen na duai ka jing snake ka jimi kan wan ka jing em jong ki hagaba men le ki kamba ka jing em jong ki men pli ka jing khang jong ka jingkremen ka jing em jong ki men ye shem ka jing don kam ka jong ki ko trai don hapdeng jong ki bapang kreni ka jing pen khia kan wan no kumni ka met ka jong ki be ida ka jing pang ka met ka jong ki ka kerteng ka jong Jesus Christ ka kreni ka jing khia kan wan ka met ka jong ki kumni to pinlong ki bala pen khia no ka bor ka snam ka kerteng ka jong Jesus Christ nga dwai ru dan hapdeng ki bada hapdeng ka ram ka sha dwai ba men pli ka jing khang ju ka jing kar khu bakin light na ka ram ka sha ka jing em ka jong ki dan hapdeng jong ki ba dan hapdeng ka jing jot jing pra ju ka ying ka sem nga dwai he ka ba men peipat ka ying ka sem jong ki khta e kurim jong ki bag in one ju ka jing kalabamon pen bai ka lentia jong ki kurim jong ki agaba unwan ju ka jing kalabamon in pai shame ko pa de ka don ka jing ibarot na dwai ndaki khon gi khti ki ba jot ki ba pra ki ba ngop se ka pruthai na dwai men khta eki men logi ki khon ki jong ki bakin pai shame ko trai dan na pedeng jong ki ko trai Jesus Blei ki ba ka ying ka sem jong ki ka pai ka pra kam dan su ka jing asol tho jing mut te be me ka long ying long sem pen bha biang e ka long ying long sem pen poi ki ko trai se ka jing asol tho jing mut se ka jing ye se ka jing long ka we ko trai dan na pedeng jong ki ba kerdu ki bom dan kam dan jam nga dwai ka jing khu ka kam ka jam kan tuan ha ka yeng ka sem ka jing em ka jong ki ko trai Jesus ai kam ai jam ki bom yo kam yo jam ko trai dan pdeng jong ki ban pdeng exam ru nga dwai ka jing khu ko jo me ka exams ka jong ki dan pdeng jong ki ban pdeng ka jing no men sim ko trai nga dwai ka jing pentingen ka jo me ki ko trai Jesus Blei pdeng jong ki ban ha pdeng jo ka jing thia pang ko trai nga dwai ka ti jo ka jing pen khia jing pen khlain ka jme kan wan biang haki ko trai Jesus Blei pen khia pen khlain ki de ki khot met ki jong ki ko trai kar khui ki but nga pen bana ye wei puwei manang ni shakmat kin roi kin man ba kin ko kin khia bakin ang sanru ak bakin jamin sim na duai ha ka kerteng ke Jesus Christ ban Nazaren amen but amen ublein kur khui phi lang bagre ke jing snap jong phi ka tin ka jong Blei but ublein kur khui phi ha ka jing em ka jong phi nang ni shakman nam ta ka buram ka jong Blei amen